pteng ïa phi ba ngan hikai namta kine ruh. Peit kane ka sla jong kane ngan ïathuh ïa phi. Na bynta jong kane ka sla ngan ïathuh ïa phi lada phi mut ban rep ïa kane ruh peit ka long kumto ba phi rep. Peit. Haba phi rep. Lada phi mut ban rep ïa kane peit ka long kumto. Peit ka dei tang ka sla hynrei phin shu buh kumto khyndew. Phin ban na jrong tang da i khyndew kumto. Phin leh tang kumto ruh. Kane ka sla ki la mih nangne, nangto, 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 nangto. Ter kan mih beit shrum beit kumto. Tang hadien shi bnai nga leh thuh ïa phi jingheh nga tharai la don katto ei ei jingkynjang. Te namta kata nga hikai ban rep. Ka dawai aïu kane phi lah ban tip. Kane ngan ïathuh ïa phi ka ïadei namta kito kiba pang khlai. Phi, ka ïadei namta kito kiba pang khlai. Kito kiba la pyut noh ki khlai shiliang shiliang lane kiba don jingmong ha ki khlai lane kiba don jingmong ha ki pynjung lane kiba shong maw. Peit ka sla jong kane ka long rben trup trup. Phi lah ban peit bniah na jan ruh, peit ka long ha katu ka rukom. Nga shait i ki briew ki thung syntiew ïa kane ka sla. Na bynta jong une ngan ïathuh ïa phi, u ïadei namta kitu kiba sabuit. U ïadei namta kitu kiba sabuit. Nangta u ïadei namta kitu kiba pynhiar. U ïadei namta kitu kiba suot. U ïadei ruh namta kitu kiba pang khlai, nangta kiba shong maw ki khlai. Nga shait i ha ki ri Dkhar, ha ki ri Phareng, ha ki ri Negro ruh u don bha ne kynbat ne. Khamtam ha ki ri Phareng ngan ïathuh ïa phi ki rep. Balei ki rep, ki tip. Kaei ka jingmih na kane. Kane kam dei kaba shu long tang ban thung syntiew. Hynrei ka long ka dawai kaba paka bha namta ban sumar kitu kiba pang khlai, namta kitu kiba shong maw ki khlai. Hooid, ha ri Khasi jong ngi, ngam tip ïoh lehse ki tip ba ka long dawai ne ki shu thung syntiew namar nga shait i. Man ki ïing nga lah ban ong ki don bha ïa kane ka dawai kaba long rben tlup tlup kumne. Ban khot kyrteng ïa kane, ha shnong jong ngi, ngi khot ïa kane ka dawai sabuit. Tip ngam tip ha shnong jong phi lane ha kylleng sawdong jong ka ri Khasi bad Jaiñtia, lane poh jylla Meghalaya, lane hangno hangno ruh, hynrei ha nga tip tang ïa ka shnong la jong, ha shnong jong ngi ki khot ka sla sabuit. Lane ka syntiew bam sabuit. Namar balei ki khot kumta, haba phi ïoh sabuit ngan ïathuh ïa phi, phi lah ban shoh tang ïa kane, phi lah shoh kumtu, nangta phin dih ryngkat ruh bad ka um ryngkat bad kane sla, namar ynda phi lah shoh, ynda pynlwet ïa kane, ka um lut baroh khoit ïa kane sla, ym don ba sah wat tang khyndiat ruh, phin dih lang bad sla bad ei kumtu. Te lada phin pyndonkam ruh namta kane ngan ïathuh ïa phi, namta itu ba pang khlai, namta itu ba don maw ki khlai, phi lah ruh ban shet, lane lada phim shet ruh phi lah ban kren im ïa kane. Ka long ban kren im, nangta ka long ruh ban shet. Lane lada phi shet ryngkat ruh bad kitu kiba, namar ym tang kata, ym tang namta kiba pang khlai, namta ki don maw ki khlai, namta kiba suot, namta kiba pynhiar, hynrei ki ïarap namta kitu kiba pang tyrsain. Ka ïarap ruh namta kitu kiba pang stem. Phi. Ka ïadei bun jait bha tang namta kane shi jait ruh. Haduh kitu kiba pang stem, lane bad kumta ter ter. Te kaei kaba nga kwah ban hikai phi, nga hikai ïa kaei kaba nga da la lap, nga la long experience bha namta kane ka kam. Te phim dei ban sngewsheptieng, lane phim dei ban sngewsyier ba ïoh lehse ki dawai ba hikai tu briew ba raikhoh, kan long bih, hynrei ngan ïathuh ïa phi, kaei kaba nga batai kam long kaba lehnohei. Nga da la leh experiment bad nga da lap tynrai ba ka long ka dawai kaba shisha, ym dei ba nga shu batai dep rukom lane ba ngan shu hikai byllen tang ba phin ïoh peit byllen, hynrei ngam mut kumta ba phin shu peit byllen ïa nga, hynrei ka jingthmu jong nga ka long ba phin ïoh ruh ïa ka jingmyntoi. Nalor ba phi peit byllen, hynrei ka dei ka jingmyntoi namta jong nga bad namta jong phi ruh. Nga ngeit ba ki bun kum kine. Nga ïohi ha ki thaiñ Jaiñtia lane ha ki thaiñ Sohra lane ha ki thaiñ West Khasi Hills ruh nga i kynrei ïa une. Bun kiba thung ha ki phyllaw kumtu lane u don ruh, sharud kper kumtu ruh ba ki thung, ba ki shu bret ïa kine u la mih hi. Namar kane ngan batai phi, peit hangne nga la phi nuksa mynne ba kumno ba phin rep ïa une tang ba ban na khyndew kumtu, peit kane ka la hap hi na jrong peit. Phi lah ban peit kham na jan peit. Ka la hap hi i. Ka la hap hi hapoh phi i ne, ki la long, ki la sem thied kumtu peit. Peit nangne iwei la mih, nangne iwei la mih peit, nangtu na jan ruh peit la mih ar tylli peit, ine iwei, nangta ine iwei barit. Nangta nangne ruh peit. Tang ba i hap hi hapoh. Peit i long tang kumtu. Hynrei lada i la hap shapoh kumtu, peit i la mih. I la long la ka jong ka tynrai. Te peit nangta ine iwei i la kham heh i. La long kumtu. Tang iba phiah nangne hi peit. I la long kumtu. Te ka suk bha lada phin rep ïa une u dawai ngan ïathuh ïa phi. Peit nangta kane ruh ngan buh biang hangtu khnang ba un san, un roi. Ïoh ban pyndonkam ha kawei pat ka por. Ha jingshisha nga la rep kham bun ïa une, hynrei ha ka por ba nga ai bylla ban pynkhuid ïa ka phyllaw kumtu pat de ki la shu khur lut ïa baroh khoit. Te nga khlem kynmaw ba ngan batai lypa ïa ki ba phin dei ban leit bret noh ïa une. Te nga la shu duh nong shisha phi. Te hynrei to wat la katta ruh namar ki leh ha ka jingbym tip nga lah ban ong, ngam kwah ban ong ei ei, nga shu bynñiaw ha lade, ade phi la kum rat lut ïa ki dawai ba nga thung. Ïoh nga nang mut phi thung syntiew ruh, ym na itynnad syntiew bha te namar ngan ïathuh ïa phi, ynda u la syntiew kumtu, u syntiew uba mih na une um long uba itynnad, ngan ïathuh ïa phi. U shu long tongseng kumtu bad haba u la plit kumtu, tu syntiew ruh um long uba itynnad. Um don jingitynnad ei ei ruh em. Na kata ka daw u long tang ban shu thung, lehse ki lah ban itynnad ïa u shlua lane ki itynnad na ei na ei ruh ngam tip, hynrei na ka liang jong nga nga rep ba u long u dawai. Namar kita ki jingshitom ba nga la kdew. Kiba sabuit, kiba pynhiar, kiba suot, kiba pang khlai, kiba don maw ki khlai, bad kiba pang stem, ryngkat ruh kiba tyrsaiñ, kiba don ka met tyrsaiñ, kiba don jingtyrsaiñ ha ka met. Te khublei shibun.